Ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, kyrtong MDC ka HSPDP, haba ai jingkren ha ka jingïalang jong ki nongkitkam ka HSPDP Nongstoiñ mynta ka sngi kaba la long ha Bishop Hall, ka la ong ba ka khlem don ïa ka jingpyrkhat ne ka jingphohsniew ban ïaleh ïa ka election na Nongstoiñ, namar ha u snem 2015 ka la apply ïa ka tiket ban ïaleh na Nongstoiñ ban pyndep ïa ka ar snem shiteng jong u ma ïeit, hynrei u Bah Ardent kum u nongïalam u khlem ibit ban ai ïa kata, ïa kaba ma ka bad ka ïing ruh ki khlem ïaleh pyrshah. Shuh shuh ka la ong ruh ba ka jingwan ïaleh election jong ka na Nongstoiñ kam dei ka jingkwah hi jong ka, hynrei dei ki nongïalam ka party kiba wan khot ïa ka kumba jia ha Mawshynrut constituency ha u snem 2019. Bad ka la ong shisien pyrkhat kum ka briew ka long kaba eh than ïa ka ban wan ïaleh na Nongstoiñ, kaba ha ka election ba la dep la ïoh tang kumba 1200 vote. Hynrei ka pyrkhat ïa u ma ïeit Hopingstone 10 snem mynshuwa ba ka pan ban ïeng ban trei na ka bynta ka party. Da mynta nga sa kwah wat ban wan ïaleh election na Nongstoiñ. Ym dei ba kwah ma nga paidbah. Dei kine ki nongïalam ki jong phi kiba wan ban khot ïa nga kumba jia thik ha Mawshynrut ha u 2019. 19, 2019, ym don shuh ba treh ban ïaleh election nangtei na Mawshynrut. Ki sheptieng ïa ki candidate heh spah. Ngi la ïaleh ïa katu ka election khlem pisa. 5000 duna ngi la ïoh ka vote, 300 ka vote Garo, ai nguh ïa U Blei. Ngim don ïa ka spah ban ïaleh ïa ka election, hynrei ngi don ïa ka jingshlur. Nga apply ïa ka tiket 2025 MDC na Mawshynrut constituency. Balei ngan len ïa kata? I Bah Ritwithu i tip ngi la trei shitom shisha hangtei hapoh Mawshynrut constituency. Ki shnong ngi la rung kawei hadien kawei ka shnong. La don ka jingïadei kaba jan bad u paidbah. Shisien pyrkhat ba ngan pyrkhat haba ki rangbah ki ong ban wan ban ïaleh ïa ka election nangne na Nongstoiñ. Ha ka jingpyrkhat briew nga sngewbynnud ban ïeh ïa ka Mawshynrut constituency. Shisien pyrkhat ngam tip ïa ka jop ka rem, ka jingkyrmen la don namar la don ka jingïadei ka jingïatrei bad u paidbah. La ïoh ban rung ïa ki shnong ki thaw. Tang kum hapoh shi bnai, shi bnai shiteng, yn wan ban ïaleh ïa ka election ha Nongstoiñ, kaba mynnin dang ïoh tang 1300 vote, ka sngew eh than na ka jingpyrkhat briew jong nga. 25 tarik u September 2015, ba dang phi pan ïa u nongmah ïeit. Hangno ba ka party ka i donkam ïa phi, hangno ba phi kwah ïa ka kti kamon ka kti kadiang ba phin ai na ka bynta ka party, phi pan ïa kata nongmah ïeit. Hato phin kynran haba mynta ka Nongstoiñ constituency ka kyrduh ym don nongtreh ban ïaleh? Hato phin tieng phin ong ba ka eh than? Khamtam mynnin haba ngi ïohi katu ka result MP lei lei. Lehse nga la shu shlur bit ba ngan treh ban wan ban ïaleh kane ka election. Hynrei em. Nga kynmaw ïa kaei kaba nga pan nongmah ïeit. Lada ka eh than, lada ka jwat than, ngan ym kynran dien. U ma ïeit u la pyni da ki nuksa. U la jam da ki kam. Ha ki por kiba u hap ban ïeng marwei, kaba baroh ki ibeiñ ïa u. Haba assembly um ju don ban kyrshan ïa u. Um ju pyndem tdong, um ju kbum ïa ka shyntur, um ju tieng. La u ïaid ïa ki thaiñ khappud ruh marwei um ju tieng. Te balei nga pynleh kata ka khun pyrsa kaba la dep ban na u ha ki 10 snem duna ba nga ïaid nga ïohi ka jingkyrkhu ka jong u. Balei ngan tieng ban wan ban ïaleh na Nongstoiñ? Phi kynnoh pat sa kine kiwei kiba kynnoh ba nga dei ka nongwei. Kynriang u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Langam, u dei u paid Khasi ba ïar. Kane ka dei ka ri jong nga, ka ri jong phi. Wat nym pharia ïa ka jaitbynriew, ïa kiba angnud ban shakri ïa ka jaitbynriew da ka jingsngewpher dong thaiñ ktien bad kumta ter ter. Hangno ha ri Khasi, kum u khun Khasi Khara, haba i donkam ba ka plie ka lad ba ngin trei na ka bynta ka jaitbynriew, ngin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang. Ngan ym pynlehraiñ ïa phi, Nongstoiñ constituency, lada ngan poi sha ka thong, phi lah ban kheiñ ïa nga ba nga dei ka nongwei. Hynrei nga ai ka jingkular kaba skhem. Kumba u ma ïeit um khlem dei u trai shnong na Nongstoiñ. U dei nangtei napoh Hima Mawiam. Hynrei hato phi don mo kaei kaei ban kñium ne ban kynnoh ba u dei u nongwei u khlem ai ka jingshakri kaba paka ïa phi ki paidbah jong ka Nongstoiñ constituency? Lada nga poi sha ka thong ïa kato ka jingkynnoh jong kiwei ba nga dei tang ka nongwei, kam eh ïa nga ba ngan shim ïing wai, ba ngan shong ngan sah ban suk u paidbah ha Nongstoiñ constituency. Bad kumba u kñi jong nga u la pyni da ki nuksa kiba bha, ngan ym kwah ba ngan long ma nga kaban pynthok. kaban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Mai Duhpingston Lyngdoh. Ngan kynmaw dngong ha kine ki 10 snem duna ba nga khlem ngop ïa ki jingpynshoi lane ki jingwan khot jong kiwei ki party. Kane ka kynti kaba mynta ruh ngan ym dei ma nga kaban shet kylla lane kaban pynjah burom ïa ka kyrteng ka jong U Mai. Ngam tip ïa kiwei, nga tip tang ïa kane. Nga ïohi ïa ki miet kiba U Mai u duh thiah duh dem na ka bynta ka jaitbynriew. Nga ïohi ïa ka jingbym tyngkai ïa katu ka met kaba u la accident da ki phaw tylli phaw tylli ki sien. Hynrei um ju tyngkai bad um ju ud, um ju don por ban shong lane ban thiah ha ïing ba un trei na ka bynta ka jaitbynriew. Nga ruh nga don ïa ka jingangnud. Ki jingïaleh kiba U Mai u la ïaleh ha ka por ba u long nongïalam, ki don kiba u la jop, ki don kiba dang sahteng. Kum u nongïalam u la dep pyndep hok ïa la ka jong ka kamram. Hynrei mano ban bteng pat ïa kine ki jingïaleh kiba sahteng? Kine ki issue ki jong ka party kaba ka la ïeng mynta da ki 50 tam ki snem. Mano ban nang pyndep? Ngan ym ong, ngan ym put turoi ba ngan sa lah beit, o da jop ma nga te ngan lah ban pyndep. Em. Tang ba nga kular ka jingkular kaba skhem. Lada nga poi sha ka thong ne ngam poi sha ka thong, ngan ym man shong, ngan ym shongthait ba ngin ïaksaid ha i bor i barit eh ba ngin dang pynsawa, ba ngin dang kren ïa ki issue kiba dang sahteng, ki jingïaleh ki jong U Mai Duhpingston Lyngdoh. O.